Seng Khasi High Secondary School Jaiaw hagan kita yo kala kenjo syaka shispa iwe snem kenti karta jongka. Nadu bala seng ban ai ke jing syakri ha kaliang ban penpriang ye ke jing nang jing start hanong ba shalong. Bat kam tam ye ki kena ki ba wan ne ki tan Jaiaw bat kishnong ki ba marjan. Kani ke school kala day ban Rakhe mencem snem ye ke jing dap shispa snem. Henrei na mar ke jing sapriang jongka klam COVID-19 kam shim la yu alat ban penlong ye kani ke jing Rakhe. Haka arpo terek mata ubnai jemang arjar aku ka Seng Khasi High Secondary School Jaiaw kala Rakhe kerpang ye kani ke sisngi da ka penlong ye ke jingelang ka kerpang lasdang ye ke jingelang da ka sing lumpat habas dang pat ye ke jingelang kani sngi nengkong la penlong ye ke jing aingu ye utra nong bu nong thau da orang ba age karmo plang hakani ke jingelang uba Adelbert nong rum ubalong UMLE ka than ubalong kongsan rengkat ke jing dan lang ke principal jong di school ikong FM Sabong u president jong school managing committee urang ba diki dekhar kinong hikai ki kena jong di school ba kibi kiwe de berasa khot songba hagani jing lang la yu ru ya ka English recitation na u Jefferson nong room ba la sam ru ya ki khusnam ka Rose Award ka MF Bla Award ba ka Proficiency Award shaki khat arngot ki kena hadian ke jingkran ha ka jingelang ha ka ni kesngi u kongsan uba nong rum ula pelat ru ia ka kot thop pensak kan mau ia ka ni jing Rakhe ni ke souvenir